Khublei phi baroh ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Ïa phi ki shynrang ka Bri Hynñiewtrep. Lada phi kwah ban pynroi ïa ka jait ka khong jong ka jaitbynriew lajong, balei sumar? Shu pynroi beit. Sdang ne em. Wat sumar ïa ki namar ba ki donkam tang ïa u symbai jong phi ban pynroi. Sdang shu pynroi beit. Te lada phi kwah ban trei shitom, te wad da kawei pa kawei ka jaitbynriew ban ai jait ai khong sha phi. Sdang ne em. Te da phi leit ïa ka jaitbynriew lajong, te shu leit ban pynroi ïa ki. Wat leit trei shitom na bynta jong ki. Namar ka dustur jong ngi ka la dep batai lypa ba ngi ngi donkam tang ban pynroi ïa ki. Sdang ne em, ban pynroi. Ban pynroi ïa ka kur ka jait jong ka kynthei. Sdang ne em. Wat leit trei shitom re. Ai kan bylla ka kynthei, ai kan kit ma ka, ai kan shitom ma ka. Ba ka donkam tang ban pynroi. Hynrei lada phi donkam ban pynroi ïa u symbai lajong, te wad da ka Assamese, wad da Bengali, wad da ka Bihari, wad da ka Nepali, wad da kano kano. Da ka Negro, da ka Phareng. Namar balei? Ha, namar balei ngan ong ïa phi, da phi wad ïa ki jaitbynriew kiba nabar, kan dei ka doh snam jong phi. Te wat ju shah pat ban tang jait. Sdang. Wat ju shah pat ïa uno uno ban tang jait. Lada uno uno uba kohnguh ïa Bah Deng Dohtdong, ngan ïa fight wat ha court. Sdang. Wat ha Supreme Court ruh. Hynrei ïa kito kiba la ïaid lait lane kiba la don ki problem shato shato kiba la dep ïaid khlaiñ ki nongtai, nga ngan ym sort kita problem. Hynrei ba wan direct ban ïathuh ïa nga shuwa ba ngan, la phi la don jingïeit bad kano kano kawei pat ka kynthei jong kano kano ka jaitbynriew em, shim jait beit sha lade. Sdang, shim jait beit sha lade. Namar lada phi pyni ïa ka snam jong phi, phi pdiang ïa ka kyntien, ïa ka jingkren jingkhana jong ngi lane ïa ka ktien trai jong ngi ba phi dei u Khasi paka. Leit da ka Phareng, leit da ka Negro, leit da ka Assamese, leit da ka Bengali, leit da ka Nepali, wanrah bad ring mraw ïa ka. Shim jait sha lade. Sdang. Hynrei lada kano kano ka kynthei pat de jong ka jaitbynriew lajong kaba kloi ban kohnguh ïa phi, te wat leh beiñ ïa ka. Hynrei lada ka ka ong beit ba kam treh ban ai jait ai khong sha phi, wat leh sumar ïa ka. Ai ba kan dei jong ka dustur, ai ba kan dei jong ka balang, ai ba kan dei jong ka kur. Wat leh sumar hok ïa ka. Leit da ka Nepali, ka Bihari, ka Bengali, ka Assamese, ka ïu. Ai kato ka kynthei, ai kan leit kaba ka mon. Kan leit ïa uno uno u jaitbynriew, nai leit bishar ïa ka. Namar ka kynthei kan ym kohnguh hi ruh ïa phi ïa nga. Ka hynmen ka para ne ka kur ka jait jong phi kan ym kohnguh ïa phi ïa nga. Kam dei hi ruh ka kur ka jait, ka kynthei kam dei ka kur ka jait jong ngi u shynrang. Tang para shynrang hi ngi dei kur jait. Namar ka kynthei hi kam dei hi ruh ka kur ka jait jong ngi. Namar ka kynthei ka leit kat shaba ka lap, ka leit kat shaba ka mon, ka leit ha khmat jong phi ka pyni beit ba ka long kumta, hynrei shabar ka map ka ïaid da kawei ka dur. Te dei na kata ka daw wat ju pyrkhat kumta kynthei, ïa pyrkhat para rangbah. Nai bishar ïa ka dur jong para rangbah, hynrei peit ïa ka mynsiem, peit ïa ka jingkren jingkhana, peit ïa ka dohnud jong uta u para rangbah uba ïeit hok ïa la ka jait ka khong. Namar ym dei ba bakla ma nga. Ym dei ba bakla ma nga, dei ba bakla i mei jong nga. Ym dei ba bakla ma nga, dei ba bakla ka riti ka dustur jong nga. Ym dei ba bakla ma nga, dei ba bakla ka kur ka jait jong nga. Ym dei ba bakla ma nga, dei ba bakla kata ka riti pynïaid jong ka jaitbynriew jong nga. Wat kynnoh re ïa nga. Hynrei nga nga ïeit ïa la ka jait ka khong, nga nga ïeit ïa la ka riti ka dustur, nga nga ïeit ïa la ka ktien trai jong nga, kaba kmie jong nga ka la kha ïa nga. Hynrei wat bishar ïa ka dur jong nga, phi bishar ïa ka dur jong nga te ym long. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep baroh khoit. Lada phi ïeit hok ïa la ka jaitbynriew lajong, wat leit briew da ka jaitbynriew lajong. Leit briew da ka kynthei kaba nabar, ka kham suk ba phin ïoh jait ïoh khong sha lade. Lada phi ngeit ïa ka dustur, phin ïap ha nala. Da phi ngeit ïa ka balang, phin ïap ha nala. Da phi ngeit ïa ka dustur, ïa ka kur, phin ïap ha nala. Te lada phi dei u rangbah ba shisha, wat briew da ka briew kaba nabar. Kawei pat ka jaitbynriew. Ha kane ka jaitbynriew jong ngi dei ban wad briew da kawei pat ka jaitbynriew. Namar ka kynthei ka ong beit dustur. Kan ym kohnguh re ïa phi u tnga, kan kohnguh beit ka dustur, kan kohnguh beit ka balang, kan kohnguh beit ka kur. Dei na kata ka daw, mano ba ïalam bakla, ïalam bakla ka kur, ïalam bakla ka dustur, ïalam bakla ka balang. Sngewthuh, kam dei pat ka jong phi. Te ka mut da ka dei jong ka dustur, te un bam ei uto u MDC, uto u MDC uto u seng bhalang. Te lada dei pat jong ka kur, un bam ei uto u kñi jong ka kur jong kato ka kynthei. Te lada dei pat de jong ka dustur, o jong ka balang, un bam ei pat uto u nongïalam balang, u lah ban dei u babu katekis, u lah ban dei u pastor ne u phadar ne u tymmen basan ne u rangbah balang, u lah ban dei kito nongbam ei. Tang ba ïa phi la shu pynthoh rong, lane ïa phi la shu pynkam symbai, le ïa phi la shu pynlong beit da kata ka rong ba dei u kpa ki khun. Hynrei ym dei kpa ki khun. Namar balei? Ba kam kohnguh ïa phi, ka dei jong ka balang, ka dei jong ka dustur, ka dei jong ka kur. Sngewthuh. Hynrei ïa phi la shu use. Namar da phi kwah ïa ka jingshisha ba kito ki khun kim dei ki jong phi, leit leh DNA test beit ban kham suk. Da ka kohnguh ïa phi, ka mut kito ki khun baroh khoit ki dei ki jong phi. Lada kam kohnguh ïa phi, te nai ïakren ïa kata ka dustur, nai ïakren ïa ka balang, nai ïakren ïa ka kur. Nai DNA test, kheiñ beit ki khun kur, ki khun balang, ki khun dustur, ki khun MDC, ki khun MLA, ki khun. Ba dei na kata ka daw ba nga ngam kata ka jingshah ïalam bakla. Hynrei nga kylli tang shi kyntien ïa ka tnga. Une u dei khun jong nga, nga kylli ïa ka. Nga tip ba u dei khun jong nga, hynrei nga kylli khnang ïa ka. Une u dei khun jong nga. Ka ong, te u khun jong no pat? Ba ngam tip pha. Da dei u khun jong nga te kumno? Khun jong nga jait jong pha. Nga kylli ïa ka. Sa peit ïa ka story, bad sa peit hi ruh ïa ka jingthoh, bad sa peit hi ruh ïa ka jinglong jingman. Nga kylli ïa ka ïa kata. Hynrei lada phim sngewthuh, nga ruh ngam sngewthuh. Dei na kata ka daw ba balei phi pyrkhat ba u shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi u dei u zero? Ym dei re kumta. Ym dei re u zero. Ha phi u zero. Ha ka jingpyrkhat jong nga pat de para rangbah u dei u hero. Sngewthuh. Ha phi ka kynthei jong ka jaitbynriew jong ngi phi ong u zero. Ba phi la dep klim ïa u, phi sa ong ba u dei u zero. Ha khmat jong nga pat, ha khmat para rangbah, nga ong ba u dei u hero. Namar balei? Ba u dang im, u dang neh, u dang sah haduh mynta ruh. Hynrei wat la da phi klim, phi kwah ban pynjot ïa ka mynsiem jong u, hynrei u dang im. Namar balei u im? U im ha la ka jingsngewthuh la jong. Phi kwah ban pynjot ïa u prajait prakhong la jong, phi kwah ban pynjot ïa u shynrang jong ka jaitbynriew la jong. Khun ka Delila. Khun ka Delila. Ka jaitbynriew ka kynthei kaba shukor ïa u prajait prakhong la jong lane kaba ym kheiñ ïa ka jingïeit sotti ka jong u, ka dei hi ka Delila. Namar balei? Ba ha ka por ba ka shukor ïa u Samson ruh kane ka Delila, na ka bynta ka jingkwah spah jong ka, ka shukor ïa la u prajait prakhong la jong, tang na ka bynta ka spah ka phew bad ka jingbit sbai ka jong ka. Ba dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba ka Delila ka dei hi ka kynthei bad u Samson u dei u shynrang. Hynrei lada u Samson u ïoh ïa ka Delila, haba u la ïeit palat na ka bynta jong ka, wat ban ïap ruh ïa lade um salia. Hynrei long lehnohei pat ban pyrkhat ha kane ka pyrthei na ka bynta kaba hok jong u Samson, namar ka Delila pat de ka la pynkheiñ noh ïa ka hok jong U Blei. Sngewthuh. Ba dei na kata ka daw ngi dei ban sngewthuh hi na lade. Ba lei hangne khun pongka.